KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ka office jong district medical and health officer ke East Khasi Hills district kala penlong ye ka free medical camp na ka binta ki nong snong jong ka malai maudat baki baro ka wei ha ka singsa jan jong ka tayo ka khat sau tarik ubana jemang arajar arpuar ha ka jingelang pli ye ka limpung ajing sumar ai ka balalong hapo ka nong mali community hall u director of health services MI jong ka sarkar jilna u Dr. Amanwar ulalong ku mukongsan harengkat ka jingen don lang jong rangba snong ka malai maudat baki uba BR Kharmujai kumusembut kongsan kiwai kibele don bentalang kikenthom ya uhet rang ba dong jong ka nong mali 3 uba e khongla baru presiden jong ka seng samla nong mali 3 uba e lalu la penya je ka jingalang dai Dr. A Lindo ibadai district medical and health officer jong ka East Khasi Hills district nyem ken kor la dan boong ki ong gum niu doktor la ong nga wa describe shu ta mangadang di ben Doktor loong yang awat dikiat ngadang di ben. Doktor loong yang awat bam kling ngabam ben. Long kum bangis ngau kalau pemban lada ki doktor ki ongi lek kum ta lada ngi persya ki ni ngau kalau. Dalam poy ka last stage ngi lek ki doktor ki ongi doktor la ka doktor babiet. Kata kadai jing long jungi ka bangi dai ban kala. Bakadai halon kata kanong rim balawan ra yakini ki services ki baper menta ki health centers jongi ki yat hakata kamut ki boong comprehensive health primary health care kamut ba haka level ka baning kong ba pilej hapo ki dispensary jong pila ni ki health center jong pi gila don lupa kita ki screening services ki bangile ka jing ai ki jing yada nadu kata ka level But kajing temu kalong ba, dan kami ki beriu bangin pa, yaki ban lek cakap secondary lani ka tertiary level, ban lek ki hospital bakam here, lani ki bakam bun ki jing test, ladang ilala ban restrict ya kajing pang jong beriu ha ka primary level. But mentaling ba kani ki program ba pair jong ka health. Ladang ila pa iyo beriu ban lek cakap secondary lani ka tertiary level, ka donru kata ka program ha ka ban dalawan pai ni kita. Gin buat DNI hasnong deki Asha ki Aganwadi bat ki NMs ki jongi mepinem sa kena amri buang bangalawan treatment ngala sa marway kata ka program barok kalong in place sikantien ya kran ya kata ngi kran ru ki bai ki jingpang ki ba jelai hapo kani ka jala jongi hamolai area ru kom ya ka tuberculosis ni ka jingpang TB kampat ja ngidang dei ban screen ya ladi habang ngidan ka jerho ngidan ka jingshan nang ta pade ka jingpang yang lengkut lani ka leprosy nang ta kedon ka jingyada nak cataract gidan ka screening na benta ki khmat na benta ka skor na benta khmut na benta ka shentul na benta ka snedo ni don lut kini ki lat baro ke bagi ai but kamtam ngasusi ban ong bahaka jut benta bang yakran ya ka lifestyle disease mangi hang ni hapo East Khasi Hills ngidang hab ban struggle ya ki communicable disease ki bingila adai ban tek lakam ya ki lengba ka jing ai ya ki tika ya dai ki khon ki ti ki jongi Snowsi ban ong bangim ju yo 100% ya kata ka fully immunized ki khon jongi ladak lekha po hospital ki yo tang ka BCG kata ka bird dose ki ong lightly kata ka hepatitis B but ya kata ka oral polio dala dap nang ta dikila haban ai ki inject junki kim ju wan ai sure but bunsin ki kimi ki pendap tang ya kata ka first dose jong kata ka penta namar bakadan ka pisa baka ai ka sarkar ya ki Hatu ngi kwa tang ya ka pisa ngi kwa ya ka jing kwat jing hia pi kum banang basta so ba ong ya ki para marjan marpa jing pi pendap ya ka injection khalung ki bangi ai hado sansnem nyau sien gin wan ki health centers ban pendap i kita ki inject na do bakhai ya ki nang tan dal adap shi post nem i kena ngi ai kata ki inject tetanus diphtheria mentan dal among barakhali maria sha hospital ai inject tetanus Dada day bengi pendap bahaya ki inject jungi hadung dadap arpus nam ru nyempat don kamban ai ka tetanus ladangi pendap haduk kan ru snam ya ka takatika ya da na ka tetanus ba ya ka diphtheria
kadang ngakwa ban ong so bahaya pen shailem gi bahaya bahasa mjuhi baleng gidang dei ban ya le persya ya kita ki jingpang ki badon jingyada haba mental awan staka lifestyle diseases ki brio ki pang sini gi mensyang ong pang sini tang baru spa andre kam dei kam tash nong kendang babun ba pang sini kata ka stroke kata ka heart attack mo ni haban struggle lut baro khat hata ku syang jungi adap Katiar jungi jaka bendap daka jingkat jingkia kadap daka jingpang sudah. Balai begidang dan ha taka jingdum. Ha kata ka jing bam snow tu. Ngidan kam ban pendap hai ki injek, ngidan kam ban let testa ya ka health check up, kam tam ya ka long kemi ka badang kadang pun. Ha por ba ka pun kun di ban up haduk last stage. Ngasusi ban ong bahwa East Khasi Hills san pomut ki long kemi ki do ika jing em jongki nado u April arpo wei hado u March arpo ar kan riu neki ki dei ki bayo ika jing pang COVID katang idang ya keli hato COVID don ne em men hakani ki nong pang kim tre ban lek hospital ki ong bangi tiang ya COVID dali sesnong pedan ofin ai inject COVID u COVID ayu ta dong kili sumar po hospital pedan tiang ya COVID Along ko mangi ki doktor ni ai jing pang COVID ye ki. Tiki tagi dei ki jing mut ki jing perkhat. Ki bangi dei ban pen kala ha ka ri ka sor ka jela ka jongi nang ta pade am tang kataru kini ki ka jing ngek palat ki brio ha ki YouTube channels ki bam syong nong rem. Ni kumbadang ba start ba im ni hasar ni hab ban batai ki. Ladang ai kanu ka propaganda message hapo ka YouTube channel ladang adon channel ngakwa ban bun ki likes, ngakwa ban bun ki views, kanang bangan yo pisa na ka channel. Henry kamti baka benefit jonga ka di ban ai ki brio bakin yo ka jingtep. Katangi di ban nang bah ban penyap hair, ki ai ka ban saiso yengi. Habang idan ka nuno ka jingkali kot ka kia lich ki health centers, kali ni ki doctors, kali ni ki nurses. Amdi bangin depend ki tu ki YouTube doctors, leni ki Google doctors. Kata ka di ka way ka ba ngikwa ban kentu ye pi baro Sengau bah, what kan tat ye ki services bangi ai na po ki health centers jungi ngatharai pi dan ki asha ki chekwan ban le ye ki survey sengau bah what khang dam ga yeng jong pi namar pe ko COVID usar lut ya barok hat mdi baru spa ye ki baduk nei ti ki wan ki asha ki wan ki li sapang ka jingkwat jingkhia jong pi Mdi ban bore ya kata namar baka don kalat kumno ban sumar. Sya bangan kut ngakwa ban ong baka don kadi ka scheme Ayushman Bharat Digital Mission. Hakaba ngidak ni ai ki unique ID nakabenta ki nong pang baro but hang tangi record lut ya ka jingpang ya ki test ki bangile kata ka penduna ya ka por kanang badalik sumar syanu ru la don lut hang ta hapo ka folder kabalong online lagi ka soft copy bamdan kam ban khuslai ban batai si batai ya ka history ka jongi nang ta pa dia ka don ka MHIS ru nalalai thia hospital gibri ka sa phone doktor nang long ni em bangan enroll MHIS ngatrai i DHS jongi ilap sibun kum kita ya ka taru ngim kwa ban sim ka PMGAY mud hagi baduk ki ba toy kaya rap ha hagi baru sparu ki bang tray sarkar ki yo ya kani jingerap nga sarkar kita ki packages ki babun ladai ngi enroll hakadi ka MHIS ki tengah kermen bakani kan long ka job so bahaya wan ban mi ban le ya ka screening umdai ba pang Henry ban lap lada don ka nu ka jingpang ban arrest ya ka lada phim dan jingpang ru pisau thu bakani ka lifestyle jonga ka de ka biang pin continue ya Buon teng Dia be ya ka bamda don kam kata lada gila be ya ka dikaspa ngatsal dan dong ke kotor sibun to sebelum sibun dan ini ban ngasuban ai burom siru ini ki nalor ki hada wadon skati dong ki biyo don lang hande kapor ki sang no kumir khantam ini ki Sang la jo ko dong na polisi presiden secretary bagi official lo pelong ke dia program bat on tang ba pipenwan ni ki doktor re pipenwan ni ki dokter na don wa doktor kala jasit ndang kam syua kum ba as pusna syua ki wan sangut doktor po endur la pentas dong ki wan pelong urus program spangane ke immunization kabagile malau benar
Dah kata kasi nangalala induan ari dan badon. Ngadon don nak doktor sangat. La pen baik ski. Hari dan bawan mana. Jadi kita ngapun iko ngamanda patau bang kuat buat boleh ilong presiden sang kuya kau sebawan lem tu. Te nak kata sambut ki doktor ki batai yang ni arut ki dok siap. Te handai ngaso ban ag buram cibon pinta. Umdai syuta dai be pi alok balok meni kata buat la solaran. Tak sebelum kalau saya I dan buram dan rekor bat ki bawan hang ni ngaso ban ai buram hak sial ada ban pe pi dai ban wan ki meeting. Yawan ban kini ki bala kam long civilized. Kapa pelawa ala kam long civilized. Henry ki bala semesta Henry dan duna civilized. Ki tu kim terawan. Kata kalau kumpong ba. Dan kadang-kadang sau ban ai buram sibuan bat sukwa benon kita kitan komandan itu tu. Atau ngai itu tan komandan. Kispokum dai to Moses, kidai to kini. Ma, doktor aman bat kidai medical officer ki biwan kita baru namoro gidon keleng saudang ki asyar ki biaya rap lang. Kini jiwara kata kispokum. Kabakren uwei ubrio udai bantip suya lagi. Udai uwei. Tang-tang ngaon kagani kejuk putra. Dan Jibril menyobeng, samtam yang sedang. Kalau maten, jengja berkiwan kita bersambut. Sebuah apa ni interview ini sedang. Oh nak tahu yang benda bersedang kasih ubam leskam ini ruang. Bom dor bom leskam. Dan kedan ini. Lain lagi kedan ngau peace ngau tu bakla. Peace ngau tu bakla. Noong dia mengi sedang bersausu. Kiban Kristian, kiban yada, ia pi kilong kami. Ladang ni kentai noi kecil kecil buan kilong kami penpoisa ke bawah. Cingkul bar cubut, bat kena kecil jauh bayi cubut. Keseng samla, kawan Syahmat. Namanta banwanra ya kabah kamyat hapo kasno but kabakong san kalong ba hakan ka jing perkhat ya kabah kamyat kiwan ye kendu but kikwa ba kin penbet da ka kenja health camp kapanwanra ya kajing mentoy jong kipat nong song snong jong ni kathan but kumbaju ya penbet hi barabor kadika district authority ki ba si penbet ki ni ki kam pat ngila ong ki bakin ni kendu ya idea manacho but tang hapleng katu kan hipor kilai poi sia kajing ya penbet kajing sotu but ki wara ya kani ka health camp Kendiat sipang ke health camp kam dei ke bawanra ya ki doctors ban ai jing semar ke jing perhat ke jungi menta nakaleng health department kalong ba ngin kham bele jing mot ba bat ngin kham stress ba ya ka prevention lani ki lab jingeta but kani ka cam kalong banwan ra ya ki services ki ba pher ki ban ai ki awareness halor ki jingpang ki ba pher nadu ki barang khalung hadu ki barang ba but kani ka jingwan jong ki doctors jong ki paramedical staff jong ki staff ki jungi na ki department ki ba pher ki blak penbit penbiang iladi haki awareness ki jongki baki deiban ai shaki pad nong shong shnong kani gre bakong santa
Bat ngilai ihi hapor bangi ya trekam halor ni ka khlam covid ngilai ihi bagani ka preventive aspect kadai ka bakong santam. Bat ngitip bangi suturu bahadin habot kinang dan gum kini ki khlam ke banangwan ke ke bangi khlam pat kata hanu menta kalong kejing kata ya ka mariang ka jongi ya ka environment ka jongi kini gidi ki bapun wara bun kijing kala nadu kasud medeng hadu kijing pang ki bawan lin shop hagani ka ri ka bihit ka chungi kaseng samla da ka jingi trailang bad da ka jingi ai jingmut lang jong kirang ba jong kasnong ki balam lenti yaki kipen pau ya kata ka jingket kia ka jongki ya ka responsibility ki jongki namenta ka baha ka miat jongki nong song snong hapo ka snong pat nga so de ye ban ai ka jingero ya ka seng samla ka bawan chakmat ban ong hakmat jongi ba ngi kwa ya ka kaban wanra ka jing mentoy batang sipor hendai ka jing mentoy kaban long kamslem bat kaban wanra ru ya ka jing sotu hapeng ginong song snong kita ki services ki bawan na po health department ki ba teng bon kimi opor ban lech ki hospital den ban lech ki we ki jaka ban skap igini hendai menta ki lawan ra khnang hapo asnong ban wan ra ya kata kajing mentoy ban ai kajing mentoy ya ki pat nong song snong kamutu ka jong fi teli minot bat pernai kani kajing wan chakmat jumpi ban organize kum kani ka health camp kaya wan lang bat kaya hab bat kamoto ka jumpi ban nganget scam bakani kadi kajing stang athai kani kadi ka health camp ka paningko hangne apo nong mali bat kani kadi kajing stang ngidon kawai ka scheme kadi ka MHI scheme ka bangin dawan ban le registration ngijinjar ma ban yo teng ki ong bangi hapan yang lan ngimla ban yang lan bun ki nong pat nong snong ndai lada ki poi pres ki hospital ki kwa ban register ndai benta bakadon kata ka ski ba ki la ban register na poi hospital ru ndai ngila rep ong ki seng samla kani ya me chai scheme ka ba don kam ha ngila wan yalam ka team ka jungi na po MHIS but ka registration ru kan ya chakmat ban kata kata ong isa ong ya ba i khongla ba i beri rang ba dong kisa ai ka to notice ka bakam slam khanang ba kini kinong song snong ki belong marjan ba kanong maliru ki babon ha ki bawan hadin ban register ndai teng kala dir por kila thia hospital ki sekut register teng kam katu kakat kamla ban trekam show kan trekam nadu ba fi register ndai kila don hospital masih benai kamla kimyo ya katuka jing mentoy na katuka kat kan wara jing mentoy na du kasingi ka pa fi register tementangi wara khanang ya kani ka ya kani ka MHIS team ka jungi yang di khanang bangin la ban ai ka jing sakri ya ki pat nong song snong jong kanong mali bat kinong ki marjan snong ru khanang ba kinom hab ban yo kinu hab yi kinu jing ki bede bat kani ka insurance scheme ka health camp kadai namenta ki jong fi ki nong song snong pat klam da pin slam show kanang ba ka kam kan ya chmat ka jingot kalong ba ban ai ka jing sakri ya ki pat nong song snong ne tang mat nong pin slam show ngi chi ong ngi kit bok kit riang ya ka snong hi barok wei ngi kit bok kit riang ya ki nong sing shar snong ki ba hakmat ya ka seng samla but ngi nget scam baki ai baro kumong irang badong ipet ikasin beneng kalong ko ideaw ndai ngim chuklet yu lay ta kan rat ujongi banajurong uba ngitip nganong katin
English ubalong ngiong ever present presence ublay tay kan rat undan lang don dekat bat phi baro bat ngingit scam bagan ni health camp kan long ka job ka ba ai jing bentoy ya ki pat nong shong shnong baro You don't sound with them? Now, yang mendapat bulan ibadah kawin.